kan ni kesela perthai mai ila yam da ka jing pai do nut iyam da ka jing susi kthang hadu ba yim thia yim dem chu na ka banda jong I ma he te nga kan ni ka por ngamla kan ban pau hak ma jong pi pai ba bu bun balang ling ba kan ni ka khlung ka badang ren ka bal ka jing I jong ka kala nang the ka jing I jong ka hadu ba ngamla chu ban matai hadu ka no ka jing I tai ma he ha ba wa dio bri rum pa di thu hani ka jing I jong I la I long phla te ha kan ni ka por ngamla ban len hak ma jong pi ngakwa ban khot ker pang es che pi ni ya bai na jing shat ger pang ha kan ni ka por hak ma jong pi upai ba cuman se pi ni ya cuman ini ikut jong ah ibara yang pai do nuan na ka banta jong I mahe aku buat bai mahe la khala adu bai yim tia yim dam su mana ju kalian sim ti no ya kadin jat jong mahe ngang pa yo jing tep hadien katu kan ya singi ngala yo jing iya ai ka jing ro show play try me mere ji di babum babum budai ba me mela son na ka soyong kan si ikilung badang long I bambate biak bahabat ka sniu Yem jukelet ba kawai kamit kawai kasngi ban kelet ban bujing dwai gerbang nam dai babub ubabu bumte buli uyong ulongkat bujrong ubhane usne ubalong kum nom ban itu andre yem jukelet ban bu kajing dwai gerbang nam ta jingi ngai jing roi ni sephirin ya le se kadai ka sap ka jong play bablai ula pen pau phla khamat joi bat anda la ya yo ban ya kan ninggong ha kan dong walang yo I bau tai babu budan hang tai ngapin itu I ngong khun di tai babu babi biju I themen sem ilai ban kedo bi babu ngamla ban nen ha khamat jo babu ilai ban kedo bi babu bringga da ka jingun da ka jing jaum mat kemen I kedo terai na karandang joi piak na karandang joi te hade na ta ha kabar ha kamijing ha bo walang ha bo madan bi jau yong mei ngamla ban syukun ha kamen sem mo bulai wai ka sap yang a bangan pendwai na kamen kai babu main yoi ka jing jam don buram ha kamat joi babu be ka tangan nom thok kata ka dei ka jing sisa te ila pendwai ha kamat ka kamijing te ila pendwai babu ha kata ka por te menda ka si yo ngamla ban len ngakwa bai menai ka jing shat ka bakar pang ha ka ne ka por ai ka music Kajing guna mahal jami, kapelong yang
Sim